Kastap kabasok ukmen ya pisong kenor badan buram ya kinong bisa badan buram bat paro kibon ban sakhi kan ga jing terkonia ka kerteng jong aga de ban kersan do aling na Sinod College bat ngai yeng hang ni ban pen pau bakal lentiral ka de ka jing tim ka barie ka babu jing mai ka kendo ka siap ka riti ka dustur ka mensim ka jela bat jongi hi ki khon jong ka ningkong ning sharp song kenor badan buram Kabor jong ka Meghalaya ka syong ha ki lum ki wa ki kshat ki thwei ki lau kentang ki jingking jri ba ipla bala than pen wandur da ka maryang bat kapor ka jing wan jong ke lentiral ka mot ka jing penjat ya ki ni ki jing kurku namar ban yo ya ka hap sam ling ba ki lum hap pen bethei ya ki mau siang bat penjat ya ki klau ki betap ha kani ka rukom ye ailat ya ka jing senjor ba jing tua kendo ka jing selen ki klau ki betap bat ka jing jat jong ka mei maryang Ya kabaka may mariang kalate de kispas nami penduk pendam tang de kibanai. Hatu de kan nemo kador kabangi kloy bansio tang namar ki katu kan ni ki lentiral. Kamat baar syong kenor badan buram. Kalong baka riti dostor ka de ka kabang nem day ban le kerkie. Ka riti dostor ngi haban ems ngi haban yada bat IT da ka jings ngau sarong sya kapateng kabanwan. Henry ka lentiral ka wan ra ka jing tuit ki brio nabar ki bangem tip ki longkum no sha ka kendo ka siap jongi menta ka jalla hado menta ka tangya kun ban yo ka ni ka online permit namar ki brio jongi ki tem shai baka jing jalai umenderi ka bak lem te alakam ka bu jing mai ka jing em ten rai jongi lada ka lentiral ka tre kampura shwaba ka ILP kan tre kampura ka long ka ka badir por na ka benta jongi ban ngen omla ban phai din biang Anda haba umender ulas aj kum kami au harut depay. Un setap lob bat penyap op. Yau riulum red pat. Un pengam. Ya ka ketien ka thaliat jungi ka riti dostor jungi. Bar ka jingi adai jungi bar ka kendo ka siam. Anda haba ka riti dostor. Ka kelan long no. Tangkum kamar ka mata. Ka mensiam jong ka riti dostor. Kalayap. Bat nga kali. Kan mentoy ayu yangi bangin poi stat syakalasay. Henry ya ka kerteng ba kejing itu jong la jong i beret sedian. Kamat kebalai. Syong kenor badan buram kalong ba kejelam Meghalaya kadang ya ki yaksar. Bar kejing bamsap hagi kampai ba kamtam ka sarkar. Wan sa kalentiral ka badan kam ya kejing lut jing sep da ki klur. Ka jaga puta ka ba he ki kontrak na ka benta kejing shnabat kejing tei baro. Kani kalong ka kabuksian na ka benta kani kejing bamsap ka babam kum ka kruny na po. Hak jaka ban yo jing mentoy kipat ba saat man kapla jong ki katu kan ni kirio don bor bat kirio sain perthai the ya ko hapo ka klat ka bajabo pen yo ya ko ka balong bi wan ra ya ka lentiral ha ka jela ka badap da ka jing bam sap perthat himapi ka long kumno haba ka jing bam sap ka bam ya ka ten ra jong ka roy ka par kam de ka jing kerku ka de ka jing sha set kala don bo na kaliang bekersan baka syong ha ka jing pendan kam jongi ka lentiral kani ka jing ong em kalong kuma pitap miau lut ya baro kitu ki jing snio ki bagi kemat jongi ki sakhi pelen habawan ka lentiral don ki bakran pang kiral ba kini kiral ki jairal ki bakhoj basuba ngong api kami Meghalaya kam don kam te ya kanu koral kala dei lupa ka bakhoj basuba belingin penduk no ka jing jer ngam jongka tang ha ka nam bar ka kerteng jong ka roi ka par don bong pensuk kalik kawan hatum don kali ka mai sia ki taxi driver kin lekum no kin yap ja penlek college na jayau la dom Sinod pensiong dakarel ki an du ki don ki ong ki an ki don henry kim terekam ki an lik ladon du mensua tang bakim terekam ki don ki an persya drugs henry habangi pe kapor mentanang jen leman kinong di drugs an penkut da ka baong baka kendo klam ka mensiam ki brio jongka kalong ka kendo kaba terkong bat kaba thali karoi kapar kam don jingbot habangi deno ya ka kendo ka siap karoi kapar basisha kadai haba ya ka kendo ka siap bat ka riti destur layada kublai shibun aku menegong pau nyusung yo blai shibun syukana beram bai pli ni kalat bangila banyatainya ni banyak terko sepangga lentiral kalau nggak jingger ko ni ka jing tim kalau lentiral kalau nggak jingger ko ya kari baka jai ben riu hibra kawai iti bo o konrat song ma o kwa ben paisa $1 million kani ka Meghalaya jingi anda kalau aduk
piang kasorka ji kaduk haba kasorka kawan rak kalau jingger ko pipat pitim ya kasorka pibo sitos kamlong kalong tirar kalong ka jingger ko kabaar ko pan ngalong kalian tirar kalong ka ai kam ka ai jam ya ki kon samla ka jong ki kon samla ka ki yat sini setai ki klem kam jam kalian tirar ka ai kam ka ai jam kalian tirar ka kala ban yang penmi ki businessman ki local businessman kalau ka example apa Karohil mendi pathar shibon hita ki businessman ki local businessman ki la menseng kam la jong dukan sha dukan ki hotel ki tourist ki la menseng lengba kan ni ka jingwan jeng tirar ni shibon ki jing penting kho tempan manor rebano ya ki ri kasi jong bang su penting ta la inject ya ka jing mo ka jing perkha jong da ka jing ting banyak ka jing gergo ya ka bawa belai lah ai bang sing menikah terer kalau ka jing gergo baka sorkar pedang dili ong sing menikah aspak keluar tengah kalau ka jing gergo ya ka ri jam biru sing menikah aspak keluar tengah penyok kami ya jam kon samla sing menikah aspak keluar tengah pendroi sing ndeu aspak keluar tengah ndai la inject ingi da ka jing siap ting pet yo ka dai ka jing tim pet yo ka dai kajing duk payo kadai kawan nam saka hiran je kari ka jai pendreu jingi kata kadai baban ong masep ting wan tikim dat ila don ki aks me kaya resident security ang idon ajar pendreu kidi ngidan atri ki district council jante hill district council kasih hill district council ai pikir atli ken kinya da kin pet ha walong kena sa abang ladam ai LLP ikan taj yang terer kalian tirar ka ai ka aspak keluar walong kena sa ngang laki mai tirar laki mai LP laki nak tirar walong kum kena long tu kena abang imei pai mai mit ngam tirar school mel ada mai mit udu itu jingker ku jing nang start na school kum juro langit ladang ikan taj yang tirar ngidu jingker ku na kayo kokot ngila do ban transfer na ka kijing di jing thit kijing ngi rap mo ngai ko ka interview apa mah apa karo hang te ong ko ka khana ong shibon ba ka jimen toy bang yo ne kalen te ka ban ko ngai ka rap karyang ngi ru ki war mo kini ki me khaya nyau pau persen na ka spa ni im na ka rap karyang ki jing rap ten rai jong ila te ban transfer ko we kini ki jing rap slater pat ki tempeu jong ni kisah turun ba pau tam apa mereka idon kamu yo ka jing pau ada idon kamu Imdan lah, tapi transfer kau kerja kan? Imdan kami ya kang tirai. So kenal berang kum kerja bukat. Kerja rak antural kawan rak kerja metoy hakayo. Ilah tu kita toris, kita high man toris, kita berspak, kita kenkor ya kapor teh. Amar kita blok, apa selong kita blok pelat pitip. Pi bayar terai kena hikai, kita blok pelat. Dari kawan kang tirai, kita high man toris teh. Kita lam pelut, kita pau hajar keluar tingkah. Man spend kepisah jungi hakari kasih junti jungi malong ka jingurku ya kari hibarak we